Ngadap da kajing snow kemen ka bakraw hagan kapor bangalayo iya kaban poi sa chisen pat hagan ke snong hangne po poti chera bat nilayo ban poi menmit kat ka bangawan siani ngadang perkhat menin lese la poi kloi namara steng lenti ngila ya poi dang kham kloi Tenrei ngila lechua halengka mission hapo mission center bat hangtu ngila penlut kapor Sibun te ngila miru lasdang kemdum te kumta ngila poi hangne onda haba ki parabngech kila ap yangi hakane ke jakaban sedang no e ke jingeseng haba ngapai hak katu kawai kapor ka bangalapoi hangne ngam kan mau syu ten rei kini ki parabnge chagane ka balang kila pen kan mau yanga bakadei hausnem ar hajar khatwei ngalawan hangne bat kane ka madan kam simpaladon setia tang khandel esemo kadang don bat hakatu kapor ngila yat lengba ka kumba arpo minit haka jingya chapo jong ka me na silong kaladon ni ka jing keren yang aba dai ban ra da ka sendal dai ban ra slipper te ngalara da ka sendal bat sendal poi hang ti ngala tep no ka juti ngala yai da ka sendal ngala yai jem jai to ipor ngadang biang bah ban yai namar ngadang trei senong kendong te kadang suk shibune bat habang ape ji hitu bewan lang ngala isne kila kaladur ki kejat jongki bat kila kaladur ka kadur khmat jongki ro kumju katba menen pat ondang yami nang tai naka jaka kabangi ya kejat ngila keu ngala kham sitom ngani thu yapi Tangba ngam sim le yathu yakini kibaya wan lang ngala yaj bat ngala thai ngala push up baro siren yang le yale doyap ban poi ka por ka ba la kumno baki parabnge kinom up slam kumba up ki kan thai balai chaka jing ya tho shong korem ba up sinrang ya ki kan thai ha balai chaka jing ya tho shong korem tenrei kataru kala slam Sibun kadau kalong namar ba kala ya pher hi ka jinglong breu karta na du war hajar khatwei tementa war hajar ar posau mut khatlais nam te ka kertaru kala ya pher hi nangta hakarukom treiru kala ya pher menta ngala trei no asor lasuk kamet kapat kabalang mau prem kabalang halaban batha sanmer ngatroi menta nalor kiwei ki kam hapo jong kabalang tela suk Sibun suhiar nakali la poi saying mane hiar nakali la poi saying jong ki parabnge te kane ka jingsuk ka wanra ya ka jingma ka bakrau ya ka jingim jongi ngihab ban khe dang kham step ngihab ban ya yaj kejat Tangba kam ya de ru em bat kipor bangidon sekijak kanong kendang. Cekapor kawan haka jeng ya trei ka kam ka jong blai ki bakum kita. Tengas ngeungu yo blai ban yo ia pi ki parabengej. Iba silan mensuaru haka wei na ki jeseng mo hangno ngam kan mau syu ilayalam jeseng bat ngalakren mga kasni sajan. Sat number mo ngasawan pai no siublay namar pa don baklat haying tengah haplet pai no ino no ikito kinong kren hakato ke jeseng bat mentaru I alam ke jeseng ngalakan mau bahaya I day tang dang alamud wan shene tenrei hakipor baro ngakan mau I katba iba asilan imsim kan mau yang ayong Mlele nomor pastor batu
bat upara bangay te insaong sibit kumno temlele insaong sibit tang bang akan mau iba silan ngakan mau iba darlin habang ayo iba idon hang ni menit katno kapan kemen ya kat donut jonga namar baydang syait dang klain nado kito kipor kibang ngalaya kendu nengkong hakane kajaka ladon kipor baya kendu syatay tenrei ngampat dakan mau hado kata kabang akan mau day nangalawan hang ni tiap hiru iba hang ni iba long irangba balang ngalakan mau namar ngasamit haying jongi le kendu silong yang pikan mau yang te nre ngala syurke namar ngam yukam jubab direct te iru im snow tu syu tip ngadang kan mau ngam kan mau syu te pi baro ki parabngech kidon hakat donut jonga batla slem sausnem ngim yo syu bani shem namar kane ka jingpang corona virus kabalapan ya jengai no yangi wati ki jaka ki marjan ro ngim ya kenduk syu lane habaya kenduk teng don ki pastor jongi ki syele tak dekat ti kumto namar ya shifting coronavirus kidon pat ki parabnge daki wan nong kendong ya kenduk yangi ki pastor ki wei ki lek kumno ngamtip yang kitang syu ya kenduk ki kedubet trach tengah sengau kumba kita ki jingpang coronavirus baro kisuk her sejengai bat kim sim la bantur persya kat ba pinang septing te yo syong hai jaka berit bat ban sulit aja kumba ajak sau ngipat bangim septing te ngiyai ngi pendep ya kakam haka jingade bat ka jing klatno ki para bangei kawai ka por ngayang lai popot ong yang au magistrate Pimla ban yang hajan namar pimyo ya kato ke BPP bakub bro sireng yang kato tengok kumno yo para bengit ngan yang na jengai tengala ya keren ispang tang ba ngamnut hi ban yele persya namar ngong kumno kan wan ka jingpang no ne bala ya bala thep pot leu nalor kata pila kelain de ki jan hang to ngam snola ban ngai ndang septing ya pi ki ba em gai dadakan wan namar pi ring mensim kawan pet syanga tang banga hap ko ngu ya kata kabakila ong ban pendep ya ki jing lait on tap rengkat bat ki jing snow benut bat ki jing pangnut jongi ki nong tre ya kakam ka jong blai ha ka bakom ki to ki por de ha ka jing sisang ala kwa dik bangan poino ban ya kendu ki parabngit tenrei kapor kamsya yang iban le kumta bat mentang atang sios ngau ngalabo ka jingmut bangadai ban wan kat bangadang syait dang klain tela syain dang ala temen ngala berkat lada omdei ha Bangladesh ngan lai chan Nepal andam la patre lai loi changi kine ki badang samla tikin ong pi la syong thai no tre lai loi no dengan sejit ha Bangladesh lanehan Nepal ngan yo ban penlut por bat ki para bengit ban yak kemen bat ban ya sneu bah namar kata kadai ka benta ka bakham kong sane ya ka jingem jongi ki syakri ki jongutrai ki bau blai wala khot jangi syaka kam ka bakrau bat ka bakentang ka jongu tenga ai kublai pi baro ki badon nagane ga jesang ki be yo snow ya kane ka kor kini ki pastor jongi nga snow ngu yo blai namar la men shamsnam layo ban orden arngot ki syakri jong utrai kum ki nong serai hakakam ka jong blai bat ka jinglong nong serai kam dei ka jing kiu kerdan ka jing kiu khat ka jinglong bakham hajrong ya kiwai pat ngalakran hakawai na ki ordination service hantai hamme khalaya jongi
baka kam jongi haka bangi try bau blai la khot jangi kalong banlong ki servant lane ki syakri om dai tang kita ki syakri ki ba syakri au blai hanrai ki ba syakri ya ki men sem ki ba kordar te kumbang alia thu khana ha ko por balamut ban ordain nga ladon ki pastor rangba jongi ki bala nut ban keliangi babun de kim nut ki sisong kumto banong pila kloi sisa ban sim ya kane ka kam ban trei kung pastor lada yoja lane duja te baro hi namar ngi shifting yo du ordain pastor hoj nyang hoj te la ordain nyangi namar ngi la ong hoj la da ong em te kinong tate sange no aswa man tagas nem te kata gadai kaba kini ki syakri jong trai kila ya itleng ba haka jeng syakri ya ka kam ka bakraw ka jong oblay ka baje jonga nganang perkhat nganomwan ra ya ka baje kti tenrai ngada pech sipang kala dai ar baje sipang kala dai si baje steng tela yakut artat ka kelang ne namar ka yakni nang tei banasane ngas ngauto ngala kendit mene dang mi dang ne ar san minit at khat ar san minit na poi hang thia ying jong iba pat da mut ban yami kedang don khat ar khat niau minit ma demam kumno kum ta le debat bam badi le ya shong le ya kren la ja thai ba dang kata tip ma la si baje duna sau po niau minit Teka kelawat sengau ye namar ngalak ban jerong lese ka kubor ka pangakren namar ngam juan su ma tetong in ya pule naga ten ka jong blai naka city ka jong pol sekinong Philippi kalenong ka balai ka dekhot ka bakhat ar bat ka bakhat lai ki ba ong kum ni Philippi kalenong ka balai ka dekhot ka bakhat ar bat ka bakhat lai om bangal yo pediang lepa lane bala penjanai lepa yanga henrei nga be sya prangkeng bakum tangan yo ban bat yakata ka benta ka bala bat yang aru daud Chris Jesu ko parabengit ngangam nyaw yalade ubala labat henrei yakane ka way nga le da ka baklet no yakita ki ki ba shadin bada ka bakner no syaki ki ba syakmat to blem yo ban kar khu yangi lengba ki jing ya pule nagakten ka bakhoit ka jong oblai ngai ngu yo blai namar bala bon menta ngili ya sneu thu ya kakten sora hanrai hakipor ki ba kham man suang ngim ju kham sneu thu imei jongi onda haba iduai da kakten sora haba yakran yaki bahaya ngasam teng dia kendua silang keren tote da kaktin sora katban dia keren bat kinong sorpat keren da kaktin lajong bon ngim jias ngautu ban ya keren namar kiktin jongi kila bon palat ngamtip haduk kat no shu lese da kispat li ki jaktin ngidan tang hakadong kabangi syong mensua ya tang sigentang ilakran dakawai kaktin nang nes tang sigentam don la dakawai kaktin sane la dakawai kaktin ngalai troy seriwar
Hanong war dakaway kaktin, hasora dakaktin sora. Halay kensaw kren kle, napoy syarum kendiat kasnong, ikimi kikun jonga, lakren dakaktin nongkro. Napoy syati syarum, samaulong lakren dakaway pat kaktin. Daong lekay ong damari, daong usri ong sra. Tatalaya kulmar bat nga pastor. Yaw Shri ki ong sra. Dapoy siya tayo siya. Siya lapat. Kikren da kaway kaktin. Tade molong rat. Molong tiat. Tade molong tiat. Darum sengaw tusyo. Dakiw seneng. Siya musto kren sa da kaway kaktin. Hakaju ka sarkal. Hindi. Mapisya to. Tang babalik kendu berbor ya snautu ngapat ngamnut cuban keren ketin jongki. Namar ngalatip ya per nakawai kaktin, siya kawai pat kaktin. Jemen tabon napdeng jong piru kibom snaut, kibom nangban keren kibom snautu. Hakitu kisnam kibadang wan mentapik hamla ma piang aban keren ya kaktin sora. Namar ngabun sin ngakeren da kaktin mauyang. Naday na siya West Castles. Mi inang ni na dyan tipur. Poy siya maulong. Na maulong asora. Na sora siya tany mayrang. Na tany mayrang siya paryong. Tangba. Kasnong tenray kaday na siya ning inyalit kren dyan tipur. Dang la taray. Kaway kaktin rooms ngaw tusyo. Tengam tip syuk day nakajaj ayu tang bala shim jaj hujon day tang nakadaw jong ka commitment kabak kenmau nengkong like no yai toy bawan na shani tela kenmau ya ka kemi temen baka kerteng ka hujon tela ai jaj hujon no te habanga perkat ngam day dukar day hi naki khasi la jong mo Je hakane ko por nga sneulay luj. Ya kaban yakren. Ya kane ka benta hakakten khasi. Badu blay kun yo ban kerku yangi. Ka benta ka mga kwa. Ban kam shon hakane ko por hapdeng jongpi. Kalong u Kristan bat ka thong holiday. O Kristan bat kathong halade habang apule yakani kasithi ka jong Paul kabaulat ho siyaw Timothy nagabasdang o Paul wong ngalat ho yakani kasithi ringkat bat ki kanjri hakikti jonga kata kamud ngis neutu bau Paul udon haying bendi na kabenta ka gospel hari Bangladesh menta ya em lai loy kibreu haka jen shakri yaw blay hanroy hakiba bon ki benta jong kapertai wat shaduri Amerika menta ki Kristan kila em haki jing ser mensem bala datang bakla kan wan ka jing yap bat kan ne kalar rong menta haki jaka kiba ki breu haki por mensua ki don hapdeng ka jing sneuleran lada kim day ki Kristan te hanrai Paul hangne ulat ho yakane ka benta kabawong yanga om sempaliop diang lepa yanga om sempalapan janai lepa kabamot ngam sempala long uba janai hakane ka jeng shakri oblai ngam pada sneu thu
haduk kadno ya kata kajing yaj lenti hakane ka lenti kabat hamai kadon kapor hakabaw polwong kani kalong berngut bernget deu pol haladeu don ya kata kathong baun ya kaban syakri yau blai laja kat baja haka jing jongo kata kadai kathong kabau pol udon haka jing jongo banya lap ya ka gospel banya tho yau try Jesu kat syakabau boy bat haka jing try ke jong pol haka por ka balengkot kilami sibon ki balang bat ki parab nge kila roy haka jing try ke jong pol haka Siti kabaar syaki nongkorin upol wong ba ngalalong unang syakri blay tangkat sausnam larapin berkat yaka jeng syakri yaw blay kabadang tangkat sausnam kadang day kapor kabalengkot mo laradeu briu udang kena balese kini kibasyong hasenda jonga berbaro kiladai kibalak cross yaka arpo bat ka live post nem seneng haka jing syakri yau blay ibadar ilaong lese om dunasyu yaka hanriu pol lane kom tamo kajeng syakriyo blay nisneu tu nilasan shibon haka arta jong kajeng syakri jong kibriu hakine kisngi yau tau bakila shem hanriu pol Hat sausnam ulalong unong tray hagakam ka jongblay kumuk pastor ubala rangba kumuk pa hakibabon namar baka jinglong mansim jongu ka kraw kata ka jing kod jingmo jongu kadon tang ka way ka thong Klem don ar lanelai haka jingem jongo haka lenong kabasau kadkhot kabakhatlai upol wong ngala ban le yaki ki baro hauta ubala pensyaj bor yanga kata kalong ka jing shisha haka jingem jongi ke Kristan nginom la ban yang daladehi nginom la ban yaj daladehi nginom la yakaban syakri yau blay daladehi Henry kadai ka jing pendam jongi hakamon kabakhoit ka jong blay naga gospel Yonis kalanong kabakhatsan bat kadkhot kabasan kabenta kabakhadu jong kato kalanong uyonis wong tho hane yaki kantin kibau Jisu lakran u Jisu wong nabaklem mga him lale ruam kalong kabas ngau pela
ban perkhat syapang ka jeng syakri jong yau blai namar ba ka jeng syakri yau blai nginom la ban le ei ruem daladehi ken mau hakapor jong trai Jisu u Jisu ula khot yaki khat arngot ki sanran ula hikai yaki ula tenjo yaki ula le bhai yaka jingim jongki kila bot yau try klem kino ki jinge haka jingim jongki bat habau Jisu laong yaki senran haswaban kem yaki yau ula ong pin salen no yang on sa kem yau khonu breu bat pin salen no yang uway nagi sanran ba kerteng u Petros ula ong ko try nganom len yame ngan bod yame hado wat hado ka jeng ya bro te onda haba kilia le chau tau lum olip hajan jong kata ka per Getsemane lawanu pajba hakapor menmet siteng met khatway baje khatway siteng ban kemno yau Jisu hangta hakabaningkong u Petros ula saya kawailam bat ula mat ya kaskor jong uta u syakri jong rangba lengda baru Jisu laong wat le kum to thetno e to kawailam onda habalaya lam yau Jisu hagata ka yeng jong utau rangba lengdo ban bishar ban sempat ban pensitom yau Jisu hangta Petros lebut bat kaladon ka jeng tenju yau Petros laisin kiladon gibaong bau neru udai bu yadon lang padu neu breu bala syakem Petros laong kumno ngam itu yau tau breu ngam itu yau tau breu ngam itu yau tau breu laisin Shusneu ngu yau blay namar bau blay ulong tau badap daka jingit bat ka jingis nei kumbala keren mene namar habau la kala bamut la pediang ya u khashik lip mat om simdon kanu ka adong lane ka jing khang lat ban wan shau Jisu la su pediang ya u kumta ula yo ya ka jing map ha ka jing im jongo habdeng ki jing tenju ula leno yau try Jisu ula shifting ula yoi ka jing yap namar kata ula leno yau try Jisu ha ka jing im jongo bat haba usiar ulapan kendit benriu yau Petros ulakan i hakawai ka Bible ka kelas penpau yong la shim kelas utau nong yalam hadin ladon bakali lang radon mano bakali sobha kali ya kan ka benta te ong tau breu yang wong usier jong no mo tau bakan i
Teu tau nuang yalam rolong klempep undai hiusier jong urang ba lendo. Namar bekidon hakayeng jong urang ba lendo. Bat utau sier ubalak keni kalapan kendit threat yaka jingim jong Petros bat ulah kelaka bamut sengau pelam day laingot kibreu kibaong pimdai saya badon lang baru Jisu buang am itu ya Jisu suer sukani iut ulah yam bat ulah lenyar bat ulah kelaka bamut sendan kadon kapor ya ka jingim jong breu haba kata ka jing kren ber ka jing kata jong men sem ba kho jong blai kam trei shu ha ka jingim jong ki don da ki jingja ki ba phla ka bala penlong ya ki khon kristan bakin pai biang bat bakin kelaka bemot kin pediang biang yau trai Jesus sa shesin biang bat uway na kita wala mat ya kata ka kam ka bakla uday Petros bat hadin kani kathong ka bau Petros udon haka jingim jongu kam sim don ka jingya per baru apostol Paul ban namaru Jesu bat ladakat day yau wat ban sanar pna ban penjab na kabanda ka gospel ulak kloy ban sanar pna balong yau Jesu la sanar pna da penyang yanga on sanar pna da kongpong kikjat sejrong bat ka kli sapop kathong ya kaban namaru Jesu badu apostol Paul ro hakane ka shithi ka baula tha shakinang Filipi kalenong kabanengkong kadkhot kabaar phoi ulang yanga kaban kalau Chris bat kaban yap kalong ka jing mentoy ken ki arta jong ka jing jirong ha ka jing sakri blai kim wanra ka jing kerku ya ka jing im joy hanrai ka jing im baru blai rengkat ka jing kot jing mot ha ka donot ban na maru Jesu kalong kathong ka bakrau tam ha ka jing ka jong bre kaladon ka wai ka jingja ka ba shisha yo don na pedeng jong phi ke bal yo sneu ye kata wat sneu ye ha ki por mensua kaladon ka wai ka khna samla kabadang tang khat nyo bat khat prasnam karta ka kerteng jongka kadai ka Nora tang ba kam dai ka Nora Evelyn Nicole Roy kadai da ka weipat kalap diang yau try Jesu haka jingim jongka bat kalam mat yau daladehi gumnu ulong ubak koridor haka jingim jongka komta kala kod jingmot ban namaru Jesu komba longlem kiway kinong syakri blay ki bala mi na pedeng ki bampat sneu tho yakane ka lanti ka bangi yat ban bot yau Jesu kalau ja kham tam kane ka khna samla
hakawai hakapor ba jur slap kikme kikpa kilapan bor ya ka ban kenri ano nakane ka lenti jong ka jeng penem ka lenti ka ba lahikai bangidai ban em khoj ban em rublai kam shem la ko ngo ba ka bor lapan bor ya ka la sho ya ka la sempat ya ka hakaba kadukut mensim na om shem lapan slam hakasngi kababot lah kerki ban lek on tep ya kane ka kena samlaret bat hakapor balas ya ka senduk jongka ya ka met jongka ban ra shalom jing tep kaba pela kalong ka snam ka jaw naka senduk hakalanti yaj baru rang ba balang hakata kapor lese kalawan ka jings ngau sunai ka bajur ula ong kane ka yeng kan sa yabdo ulam tim maka jing shisha tang bau shuong kane ka yeng kan sa yabdo la syo bala sempat ya ka om dai daki waipat hanrei la sempat ya ka la syo ya ka la pensitom ya ka dai daki kemeki pa jongkahi hado bakandayap pila juyo snow ya kabakum kane ka khubor kablaja haki para marjan lane haki para Kristan kaladai kumbaong try Jesu haka gospel ka jong umat ka gospel ka jong Lukas kalenong ka baar poe bat kadakhat ka bakhat nyo tongin ya pule na do kadakhat ka bakhat leo on I no ru ya pi what daki kmeki pa badaki para badaki kor badaki lok bat ya ki bana phi kin punjab phin long ro ki balai se daki breu baro namar ka kerteng jonga hanrai iwai snyo naka kli jongpi inom jano da ka jing yaine minat jongpi Henry penem yala kamen sem kini ki jingja ki bau try Jesu ula keren lepa kalong kabasngau sanai kari Bangladesh kadai kari hakabaki breu ki shongsuk bat kila bane shakri blai kat kabamon hakane ka jingsuk kawan ra ka jing bakla yaki rungai Kristan bat yaki parabangai ya ka jing sakmano nakathong kabaki don hakadono jongki na shepding yo bakathong kan jano nakinong ya try ya kakam ka jongoblay kathong banong ngan namar u Jesu ngan try namar u Jesu ngan ay ka jeng syakri na kabantau Jesu
laja kat baja haka jengem jonga hakine ki khandiat snam ki banwan ngin sayoi batin sayos ngau yaki jingja ki ba sherkai yaki kon Kristan hasitelop jong ka pertai Deu try Jisu la kren leba bagata ka jing yaine jong ki rungai kan ribnem ya ka jengem jongi ngamut banong bangan kren mar khongpong bat ka khubor ka bau syakri utrai ula kren menemen step Hanrei ya ka bor jong ka jing penem ka jong utrai ka baula ai haka jengem jongi ka don hakikti pada ka bor jongi tang baklang itu ya kamne Hosea Rikot Imkot ya tho ya kana ka khobor haki waipat baka thong jongi ki kon Kristan ki balap diang yau trai Jisu haka jengem kalong ban sya sitom haka jeng syakri yau blai la kalong haka no kano ka benta jong ka jengem kan mau yau wai briu habau dang samla Wong ngan pendap ya kijeng pule jonga haki kerdan ki biang haka baki wai ki nomla ban yo nanta ngan sawat ya ka kam ka bet ka biang hadin kata ngan sawat ya ka breu ka bhabreu bat kabangas sneo ije haka dono jonga banlong ka tengah jonga kum tangan sayo ki khon kikti parom pare badhadin kata ngan longu breu haka baki breu kin burom yanga dengan don haka jingsuk badaka jingkemen kabapla kalong bakata kathong kalong mar khongpong bat ki jingja haki jingkala jong ka jingya janti ka wei kasngi hadin ka wei pat kasngi bat hapdeng ki jing jinjar bat ki jing bokho ki bom simla jakumta haka kerdan kabaulayo haka syongkha syongman kam simlong kumbau kwa kalong mar khongpong haki sngi ki babot ula poi sendon ha mental jail namar kini ki plan kilong kiba Krau kiba syirkai hadu kata-kata kibla long hajronge msngeu la shuban modur teu tau breu bla plan hadu kata lemar tatin manu menoru kin sapoi ha mental jail don pedang jong phi kiba plan hadu kata haka jingya lenti jongi haka nega pertai namar bangi syakri ublay kum ki khon Kristan ublay uya lam yangi but haka ne kajing IT jongi how tribe un pan ya ka jingim jongi
Ngikiu artet haka jingem man lakasni. But uyalam yangi syadu syaka benta ngem semlak kme nanti bangin poi hakata ka benta ka bangi daiban poi. Ngangalamat ja kata haka jingem jong. But ka way naki jingyaj nanti ka thong ka bangat ladon na dobo blay kamtam ula penem yanga balwa khot yanga ban long nong tray kalong bakat ka bangat tray bangan tray na do ka donut ka don ka jing kemen jong ki para bengej haka lengka ka bangat tray. Bat ngasngau kata kadai kabakong sane haka jingim jonga. Ban yoi baki parabnge kidon haka jing pumut pumat haka jaga kabangatray yaka kam ka jongublay. Kidon kipor haka jingim kumubreu. Ngam shem lala ban pendep ya kita ki jengtmo ya ki kam ki bangadai ban pendep danga pai syadin kadon ka jing bokho kadon ka jing snow bom hon daga mansim namar ngam shem lala ban pendep ya ka ka bangadon haka donut ka jonga. De para bengej be chau try Jesu ni don menta hakane ka jingeseng assembly hakane ka snong poti chara teng ni ong chara teng ni ong chera mentapat ngayo sakawai ka kerteng chora hangti hayu menete chara don say way rang bakat bangin ang yayat mana kumto ndai kumta kadai sara tip kadai kai tang ba kadai ka snong baki don ki khun jong play bat manta kasngi halor jong neu lum hakane ka madan na do dang step ka don ka kubor ka bakraw ka jong utray ka ba ukran hakat ki ba yosno bat kane ka kubor ha kane ka janmit ka khot na ka banta jongi bangi dai ban don ka thong ha ka jingem jongi ki samla kumbalong mane nalor ka thong bakin yo ya unaw samla ubat dibriw tiblay ban poy haka syongka syongman kabadon burom ban yo ki khon ki ti ban suk ban san kayeng kasam kathong kabakong santam haka jingem jongpi kadai ban long bau chris un syong haka donor jongpi bat unam kenria hado bane syam markmat bado katnu kalong kabasngau kodar kathong bane mrublay kathong ban syakri yautrai kathong ban trei nakabantaka bram kajong hakani kasyiti kajong Paul syakinong Efesus kalenong kabasaw kadkhot kabakhatsaw bat kabakhatsan ong kumni namar kane tenga pendam yalaki khosiu haupa na kabala jer kerteng
yaki kor baro habneng bathaka khandau namar bakane kalong ka jingi ka jong kres ya ka jingem jongi but ya ka ban le ya ka mon ka ba khoi ka jong blai kum ta kane ka thong jong ka jing sakri jong yau blai kalong ba mangi baro ngin long ki khon ki jong blai ki bala seus pa dau trai ya ki donut bat ki men sem jongi bat ha kane ka jing ya lanti ka bangi ya tong inom bakla da ki jing mot ki jing prakhat da kumwai pat namar ngi tang su bakla u soitan un yo bat ya ka jing em jongi ladau soitan ula yo ban bat un ya lam mar khong pong bat ka jing thmu ka jong blai na ka banta ka jing em jongi para bangi kani ka khubor ka bangal kren na pedeng jong phi ha kane ka par balara don na pedeng jong iro ki bom pat don ka no ka jing prakhat ka jing thmu kumno ka thong jong e ka jing em ka bangi don ha ka jing sakriyo blai kata kawan namar bangim pat pediang sisa yau trai jisu ngem siem palapan be sisa ngem siem palakala ka mot sisa ha ka jingem jong e banlong ki khon ki jong blai te ka dayangi banya be sakane ka thong jong ka jing penjanai ya ka jingem kristan jong e hadu bangin da kot sisa ya ka renjang ka jong trai jisu ublai ubangi syakri unyo ban kerku yang i lengba kane ka khubor ha kane ka por ka ba menta tengam tep kala jrong na kalengkot ka jing kren jonga bat ka por tharai ka dang dei ka por jong ka jongi sene menta ka dang poi lai khat lai minit yero yu trai ngilas dang slam lagi jesen pleng ngadang keren lengkot ngan keren biang teto ngan sakeren biang la syai kasni ublay nyo ban ker khu ingi lang ba kan ka kubo tin ke jong play naga banta ka boro mu jisu amen.